India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kaliang sun jong ki Indian Air Force kabalet ban shaw no ikinong India na Poland Rezo ki blapin kenria no yaki nasumi kanong ba kabadan ha Ukraine. Dang ha kini kisni ki baladep kalawan poi no ha Hindan Air Base kanong ba Delhi ha kisni tho ding ha kapor khat ar khat san janmi. Kani kadai kaliang sun kabaar niki likely kaliang sun kintup ika Air Indian but Indigo kabalet ban shaw iki hendrius pa angot kinong India hakasni tho ding kaliang sun ke beningkom kalami na rezo hakapor kombay khatway steng janmit AA but kalawan poy hakanong ba Delhi hakapor san saup san min step hakasni tho ding katkum kajingi thu jong ki telong khubor laong ba kaliang sun ke beningkom kadai ke bakit iki khna ki bapuli hakasnam ke beningkom bat kabaar kaliang sun kabaar kakit iki khna puli sebat sansnem kat ba kaling sun kabalai kakit iki khna ki badan lang iki merat kun ki kso bat ki miao ba ikini ki wei de kinong India ki badang sakut hakari bemarjan jong ke Ukraine ngatrei hakawai niki hospital sorkar bat ngajupin biang bansiaw ya ka by class bat by puli jong ukhun jong ha Ukraine bat ngakermen ba ka sorkar kan ailat ba barok ki khna puli ki bawan phai nakate keri ki bampat la ban pendap ikijing puli jong ki ba pendap ong ka sendari Umahesh Kumar uhmen jong uwei khna u bawan phai na Ukraine ula ong ru ka ba penlong yu u bu un pha shakari Ukraine ba upara un let puli doktor kadai namar hapori India kajing puli doktor hakijaka puli kalala ban kot shi klor tingka kat bahakate keri kajing puli kalong tang hadu lai phau hadu sau phau lak ngim de ki rius pa ndrengi persangkat bala de ki para kin yo ekalawe ke babha de thabot kat kum ka sorkar kadai ka banle ai halor kani kajing ja ba ula ongru ba upara jong u ula janru bandep ikajing puli ha ubenai rempang jong usnem uban sawan ula ong upeshkar singh unong hikai na Manipur UP ubla pha puli yau khun khadu jong u shakate keri kat bidan kermen bat ula ni sngongo bat ai khuble ya ka sorkar kabla yara banwan lamno iki khna puli bat kinong India baro bat ni kermen ru ba ka sorkar kanyai perkhat lem ya ka lawe be kijing puli jongki khna ke bawan phairu kilaya tho ya ka tei khabaki mat bat kiyo I bat kila ong banyo I kijing bethei jong ki namding haki yeng ni yo sngowi kijing bethei bat ni sa ha hostel ringkat ba kijing tin yo le se ka ne ka jaka ka ba ni sa kala bandai hadin habangi thia ru ni thia mar kiliang bat la dadan kijing bethei bom ni jukur se ki para sa lang bat ni phet tang ban la kijing im la jong la tho ki khenna Hadang ayo ilat banlet phai shi Ukraine nganlet phai biang nglasa la lai snam ha Ukraine kalong ka yeng ka baar jong ka wei niki khna puli